Ka select committee bala thau da ka yeng Dorbar thau ain ka Khasil Autonomous District Council KHADC ban pulibnia e ka kaipot jong ka delimitation committee halor ka Pynbeit Ryntih ya Shnong kat kum ga jingdon ki nong thabut haki MDC Constituency wa fair kala pendap ya ki jingelang yathir jong ka haka arpoi tarik nailar arjar sau Habakran sigilat Thai Kubor ba PNCM Deputy Chief Executive Member ka KHADC Ubadiru Chairman ka Select Committee uloong baya kani ka kaipod onra haka Dorbar Kyrpang ka Council kabanlong haka arplay tarik nailar arjar husaw kumban syukudo ba ka Select Committee kala syong yatiri ki jingpen sngaw na ki Shnong ki sinjuk ba fair haka arpau tarik bat ne ka singi ka arpoi tarik nailar arjar husaw kala pendam ki jingatir baro bat kmilinti ba on manjur yaka haka dur jong ka bill katkum ka delimitation of district council constituencies and introduction of the Khasil's Autonomous District Constitution of District Councils Amendment Rules Atiar Arusau. Ka yeng Dorbar thawan ka Khasil's Autonomous District Council KHADC haka Dorbar liur haka shipho trik naitung arjar pusau kalashim ya ka jingmanjur jong baro kidkhot ban pha pe nya shwa ya ka kaipot jong ka delimitation committee halo ka Pynbeit Ryntih ya ki Shnong haki MDC Constituency wa fair ka council shaka select committee kani ke jimunjur ke yeng Dorbar ka dihadien ke jingpen sngaw kidkhot ki ba kimpat yolat ban peipnya ya ka tega kaipon ka ba ka delimitation committee kala IT shaka executive committee haka pratrik naitung arjar pusau ya ka select committee lakhli du ba PNCM kum chairman haringkat kidkhot ba kanthop yu ba tito star wal khain nongyelam kalyang persya uba jambor war uba bindu amlanong uba lambor malngyang dolor uskatri ka executive committee ka KHADC kum member secretary kumman chikodo ba ka jingya trikam ka delimitation committee klawan ra ru ya ka jingpen jalan ka election MDC ka KHADC dan riu banai ya ka ba ladai ban penlong haul ber arjar sau house kala refer ya ka delimitation bill siapa sila committee kila don ki Shnong ki sinjuk ba per blat ho asini ya ke jisngau jongki bad haka sni ga bamnin ngayo ban khot ya ki ban snap iki tu ki sinjuk baper ki Shnong baper bad na kaleng asla committee ya ke ga ban sngau ya take into consideration bad haka juga por mentaka sni khot biang kan ni ban finalize kandidat hang yang tai ki jingpet biang bad mentang ya ada finalize ya ka bad ya report in place akan nika special session banlong la arpurai terik mde tangga report kan long ruha ka juku por ka amendment ya kan nika ban reorganize biang Shnong di konstitusi berperka barkading la finalize insa place akan nika special session ketika special session ngende arpurai terik kan nika metik tangi nika jing reorganize biang Shnong ha konstitusi berperka Padahal nem ka jengbom kun gi padba ikan gi nak ada hearing jogi gi limitation ko komiti gi ba Atiar mangani kai ka pot review kai ka ba nakaleng jogi ngela kham le bnya ba hadin ba ka delimitation committee kala ai ga report kai si ka place ya ga report ha ka house but ndi yang place ga report ngi wanra ru ya ka ban reconstitute biang dia ki Shnong baper haki konstitusi baper berkata kalau ada nak public domain namanya asal kulit sebarok ki member berkabamut kemut ki Shnong baper kila aktif ka Shnong jongi ka hap sheno ka lek sheno kabamut nak ai ka bala recommend the commission committee kitu ki bom ya hap jingmut ki wan singi daga jing tho biang kabamut pila su kamut ya ke ka mi ba kat kum ka ji recommend jong ka commission committee bidang island shushu bakin pensngau hangi kan sil committee te ya ka jin sngau ya jin pensngau jong kirung ya take into consideration kabamut ka pau shai ba kam don shu kanu ka jin sngau no ba ban persya namar bagi ale arsit first ka commission committee second ka leka sil committee island gangi ki ban keren te i kuma kalong mentang kamut ki ba ki sunat kai ke pala namara da kim su tunat kila di banwan bang da yin tho hangi ka select committee sibo ada menta ka house ka munjur dengan report select committee kali kan poi shula ai yin pha shulat baun ai ko ta asen mangi sutu ba ka extension period kali ka house mengkini sakun bulan kan kut udum September takamut kan ni ka jinna kalau pendep shuai kata ka syong ka start jong government baru governor
Nama nakalian jungi hajing di station ngim don jurisdiction. Ngi sependap ya ke ba kumbala island ini bangin extending adu sandrik jong September. Before that nila pendap ya kamram jungi. Ya kani ngathai har pradrik ngin pas ya kani. Ngathai ar pulai sawi ngin phano syagas state government. Because state government kan take up ya kani kakam. Baka syong hajing start juga state government. Kumno ba Raju? Kumne kong, ale. Kumno ki kam ki jam baro. Hai ki biang lor. Ai ki ration jong menta ubnai. Hai ta. Ba ukau iu unia. Kong undi udai kau plus F, ukau fortified. Ukau 45? Henry ba ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu. Uto ukau ba ai barabor umdei ubabha. Kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi. Manta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi. Ladang i bam ki jingbam ki bomtei ya ka met ka phat jongi. Ila ban yo ya ka jingpang dunas nam mat ka jing bria ki kman. Henry ba uni ukau 45 udan jiga dei kumno. Yo i ya ki jingtei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jongkine ngengat hagi babun ke jingpang ka sarkar ka persangkan bala banwanra ya ka kot ka khia. Ka FSSAI ka batha bau khau ata kamlu kadut bat ke omkhnyang bam. Ki dei bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu 100% kini ki jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki ta ka sharp plus F haki. Ba uni ujing bam plus F pat ngila ban yo ne ai. Nang ne kong nagani ka daw ka sarkar kalapan mi yaki skim ICDS, MDM, PDS kabha na ka banta upaj ba. Ka sarkar mi kalamang Kyrpang ha ka jingi trelang bat kidukan na ka ba kilapha daw khau ba bhatam na ka banta ki khna bat kilong kimi ki ba armen. Dei na kata daw patang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng. Nang ni shakman. Tang da khau 45. Ba fikrannya ka jing shisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.